Kinong tre jong kamamlo Chera Cement Limited MCCL hapo kalama jong kamamlo Chera Cement Employees Union MCCEU. Hakakat sautrik ujliu arhajar arpuar kila penlong daga jingeki akanong ba shilong bandawan ak sorkar jela ban siutikena ya ketulop jongki. U Presiden ke MCCEU uba asyan lang dingdo ulong ba kanie ka seng jong ginong tre kadawan ak sorkar bagade ban siutikena no ketulop jongki. Badwatlah ke karkhana kam shimla trekam ke sorkar ke David Bansiu ketulop jongki. Uni unang elam ula kentui ke sorkar ban shimikilat klenti ban pentrekam no daki kor kibor ki batmai kenang baka karkhana kan nak ban penmi bon ke dobilat. Batkan la aru ban ai tulop tikena ginong tre. Nalor kani uli tho bahaka senam arajar khat nyo kladon chispa san phomut kinong tre ke MCCL ki blashim daka voluntary retirement scheme. Bat ke MCCEU ke priang sobhai ke jing terwa jong sorkar ban ai ya ke VRS. Kat ba kani ke jing ki kadang beteng ke executive member jong ke HADC i Kongres Mary Kharpuri. Ilawan poi kene ke jaka ha ke ba ile kendo bade keren bat kinong elam jong ke MCCEU ban sengoto e ke jing ya jong ki. I Kongres Mary Kharpuri ila kular ya ke MCCEU ba insashim khia ban pensengau ke jing ya jong ki ke sorkar jela. Kenang ban la ban wengno e kejing e ka baki nong trei ka MCCL ki kendo. Bat liethoru bag sarkar ka kloi bane kendo ikinong elam ke MCCEU bane kren halor kejing e jongki. Te kumba na pelayu ihi na kapor ka jing e jongi kinong tehi ka dei na bantai ka ni katulop. Na mari ka tulop la sandur na galing ka government hi ngiyo kumki kinja financial assistant ibengala siyo na ka mentalai benai dan saunai kataru daga bangilai bantiet ke jengkang leng baka chief star office bat kumru jagi wiki bor ki bahalwar te ni susu bakani ke election kalajan jong aja samai jong aja arkulai te ni susu kan ke pon ni simbe daga wi karai ke balada sibu ngidu ya ketulop apa yang ini ki benai ki menwan daga dei sibu ka election te kanwara ka jing e ingi kinong trai te de kata kadau mata singi la raikot bangin daga ni demonstration ban penbuat dengan government balagum do kamat bakan sandur baik daga regular tulop kamat ke babiang nang bunai sekolah. Apa ni berkali kali semua dengan sarkar ban IT no sekui kot ke company bikin punya maka MCCL kai ka baka union ko ban halor kata. Te kumba ple ihi namar bangi kinong tahi niwara ya kajing e ka bede baka factory nama ka factory ka de ka balarim. Tingi ru kinong tahi kidon ki balarim bat kidon ru ki barang thamai bat kidon ru ki manang tri. Tingi sutu baka lawai jong ka future jong kinong tahi ka idu jong kermen namar balai ka mangila nadu aja ka pra ngila ries ya kan ke issue bangila don kambanle e competition nak bantakan di MCCL factory apa sora te kumba kalong hadin pada ngi baka wan pada ka to ka offer na kalang government namar habdian bangi ka do chief minister ba ki bor kemo ki bade na kalang ka sarkar ba kumju na ki bor ki biya representative ki bangi ka do komto ngi baka don ka jing na kalang government kala penmino ka to ka offer bakan le ano ikato ka panasip ka biyaday ha ka sarkar ba ki private party kata kam ka joint venture dia kan ka issue ka biyaday jong ka GBE na kalyang jong kinong tay ki baday tangkum kinong tray la se ngim kwa ban kan e ka issue nama kan ka jing start jong ka sarkar bat ki authority nama ba kan ka factory du ka yang prang artri gima kata ka de ka hima sora ba ki hima mulo te kan i aki andai ka ba long la se la ka ja urlong si syaharu taupot bala ka sarkar ka implement la ka don kata ka jing sandur ka jong ki bor balor bagan pentri kami kan jibi ndai ngipat ngidon la ka jong ka lawai ka bangin haban sandur lang bagi long kai bagin pet ya ka ba ka miat ya ka security ba ka safety ki jong kai naman ngidon ka wai ki union tingi ka union ngidon lagi jong ki kendon trikam komba nadu bala establish ya kan ni ka factory tika juru ka union kala harangkan adu kita hipor tiha kan ni ka pateng ka bamanta ban ong ban pendu ya union ru kalong lese kanong ka pastom ba tede kata kadau ngan ya ka jing start jongki committee ki bade jong ka union kata nadu ka executive committee nadu ka general council committee bat kum juru ka jambudi jong ka union Pak ngi song thok pak ni ka do bilat MCCL ka ka pauna tam ka babha Dekat berangnya Islam lada ke sarkar ke pelut yang besar kani ka karna kamla mon kerda ne kamla bonus man atau ka don kata ka jikno ang bakal aban don ka jinga sla ne jinga so boy kapren kinong penya jong kani ka MCCL bat ikat tu ka ni ki karna simat ke bron ni ke jela mot ong lada ka laban mi bon ka MCCL do bulan kini ke ki karna simat ken haban kang kerja mat kinum la ade siman joki ka sung kuno halor kani ka jikno te ngasrai ya ka bede ya kata ka issue
Kemudian nak kalian kinong tay kan ni kuat ban ang bangin kuat ban terfiar kan kam na Maria ka biade ha kalian ka yo ka kot jong ka MCCL ya kini katai na marbala de kam ka jong imenta ka bangisam jing menta ka di kalian kho do lo jong suai ladang interfere yo na kini ke lagi jinit kijal si kin bun ki mo te ya kan ni ngatrang ka jing stan jong ki wei pat ki bor mo ki badan pe ya kan ni menta Namar, super rapi.